Haga jingle kai kon ka kaf Gold Cup ka bahap haga Group C ka Costa Rica Persia ka Panama. Haba pai shagani ka jingle kai ka Panama ka Joshua ban penki jan ningkong tang haga minit ka ba Arpeulai Lengbao Fagardo. Ban Lengbao ka sigol ka Panama ka tam dai wela not haga kela step. Ban haga kela mit kata haga minit ka ban riu peu pra ka Panama ka yo biang man tap ya ka gul ka ba ar Lengbao u Barcenas. Matchwa ban kut ka jingle kai ka Costa Rica ka yo ban tap ya ka gul ka baningkong Lengbao Aaron Suarez haga minit ka ba kandai peu plus iway. Ban hadu bukut ka jingle kai ka Panama ka lala ban penlim ya ka Costa Rica da ar la kaway. Haga jingle kai South Championship ka ba hab haga Group A ka Nepal Persia ya ka Pakistan. Haga ni ka jingle kai ka Pakistan kala mat biang ya ka namrem hadin bakala syak penlim haga Nepal dai way la not. Ya kan ke sigol jong ka Nepal la yo ban tap haka minit ka ba prapeu Lengbao u Chowdhury. Hagway pat ka jingle kai jong ka group ka India Persia ya ka Kuwait. Haba bhai se ka jingle kai haka kela step ka jingle kai ka long Maria khai Henry haka additional minute kata haka minit ka ba Southern plus R ka India ka yo ban tap ya ka gol ka baningkong Lengbao Sunil Chhetri. Badia ka bol lai rapan bu dau thapa. Pada hadu bukut ka kala step ka India katam dai wela not. Pada haga kela mit ka jingle kai kadang kham itanan haga ba baro artali ki kenhun kila yale kai bha. Henry haga minit ka bakhandai peu ka India bat ka Kuwait ke hapan yale kai tang marship peu ngot hadin ka jing yor kat marway player jongki. Henry snewbok naga benta ka India shwaban kut artat ka jingle kai u Anwar Ali ula kumba kalaban thep shala ka jong ka gol. Ban Lengbao ka ungul ka Kuwait ka lala bat penia khai ya ka shigol jong ka India kata ha ka minit ka bakhandai peu plus R. Ban Lengbao ka jingle khai ka Kuwait kadang ne akhli du jong ka mit ya khen poin kat ba ka India ka don ha ka kerdan ka ba R.